Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Kaseng Congress haga janmi jonga arpoi tere unai tung arja arpun riu kala pelat ye ki video ki bapen I bau Rahul Gandhi bat ka Priyanka Gandhi ki syak pakhang na gejing temu ban lek ki Khmut yeng sa u menteri rang badu kari India u Narendra Modi halor ka mat jing lak tu ki jingkli examen NEET need ki video bat ki dor ki dei ha ki khleb mat ba ki bor pulet ki lalet ban weng ya ki jing ki habar ka yeng sa u menteri rang badu Hakawai ka video ka bapelat da ka Congress haka page jongka layo yo Rahul Gandhi bau thia ha surok kat baki bor pulet kidang ya le ban pen kenria yo na ka Jaka Ïakhih kumba pau kumbau Rahul ukun taj ban kenria kat baki bor pahara ki ker saudong ban ra yo Shu ka Congress kala pelat ru ka dor ka bapen bau Rahul ulami Snam na Khmut jong hadian ka te ka jinya le bat ki pulet Shu hakawai pat ka video lapen ya ka Priyanka Gandhi baka yeng ha ka jingkang ka bas pulet bat kam tre ban rung syapo Lapau bagi bor pahara ki ale bantan ya ka syapo garba kadang persya ya ka jingsya bat jongka Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus F Ka plus F haka bam bangi bam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya